Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kini kilong ki khubor bamda kasni. Manda kasni dang step phangap artli ki bite R15 klasya atu na Sunny Hills but 3 mile opashilong itu katlong khubor ki pulit. Ya kini ka bite bala sya atu na 4 mile la no hasang men kat bai kawai pat labat daki na ka party penusla. Uwe na ginong tu bite ula light pad hadin ba ula persyang ban pad kat ba uwe uniron ton tangsong arfusan snem karta na mauringkang layo kem ka special cell is kasil ha ka jemput din kalayo ban kem sa saungut ki wei pat kata yo pios talang khat khnai snem karta basa ha perdiwa loving star surong khat pasnem karta basa ha pen ursla balajin mauyong khat khnai snem karta basyong ha soyong pen ursla u ban pen scam mukhem khat khnai snem karta na pen ursla kani ka kin hun runar kala don kti ha ki babun ki mukot duma ban ra bait bat on pha sha ka ying bisha la shai kasni